Jingle kai FIFA Women World Cup arajar arpeulai ka bahap ha group D hapenga Denmark Persia e China. Haba phai shangane ke jingle kai ha kala step baro art league ken hun ki klemla bat penki ijar. Bat kine klem yo tep goal hadu bukot ka sau peu san minin. Bat ha kala met sai sen ka jingle kai ka long maria khai Henry Schwaben kod artat ka jingle kai ka Denmark ala yo bat penki ijar nengkong haga minute ka ba prap kundai lengba ka player substitute ka jongka ka Amelia kabayele kai tang sau minute Henry kalayo ban tep ya ga shigol nagbanta ka Denmark bat gaderu ka thayele kai naga club PSG bat lengba gani ka shigol ka Denmark ha ka sin ga maningkong kalala ban penlim ya ga China ha ga jingle kai World Cup nagi South League jingle kai World Cup ha ga wei pat ka jingle kai ka bahap ha ga group D ka England Persia e ka Haiti bat gani ga sin ga maningkong bagini ki art league kenhun kini kendu ha ga jingle kai World Cup. Haba phai shagane ke jingle kai haga minute ka ba arpen riu ka England kala yo ban pen khi jar ningkong lengba ka penalty balakan jat daga Georgia Stanway kabadai ka thele kai naga club Bayern Munich bat dei lengba gane ke shigol ba ka England ka yo ban thiap haga kela step kala la ban penlim ya ka Haiti dai wei la not hadu bukut ka jingle kai haga jingle kai ka ba hap haga group C haparenga Japan Persia e ka Zambia. Haba phai shagane ke jingle kai ka Japan kala job suk da San Landon. Haga baga player jonga Japan ka Hineta kala yo ban tep argul hagane ke jingle kai. Haga jingle kai ka bahap haga group E hapadeng ka ladu jonga World Cup ka baladep ka USA Persia e ka Vietnam. Kabadai ka ri ka bayo ban rong FIFA World Cup haga sin ka baningkong e nakalyang ki kenthei ne ki shenrang. Haba phai shagane ke jingle kai ka USA kala yo ban pen khi jar ningkong tang ha ka minute ka ba khat sau lengba ka Sophia Smith. Bat ha ka minute ka ba sau peway ka USA kala yo ka penalty lengba ka jingerap jong ka VAR. Henry ka Morgan ka bala kenjat e ka ne ka penalty kala pensep e ha ka ba ka goalkeeper jong ka Vietnam kala la ban tela kam ya ka ne ka penalty. Barswa ban kod ka kela step kata ha ka minute ka ba sau peusan plus nyau sa isin ka Sophia Smith kala yo biang ban tep ya ka gol ka ba ar jongka bat ka ba ar nagamanta ka USA bat hadu bukod ka kela step ka USA ka tam da ar lanat ha ka kela mit ka USA kala yo biang ban tep ya ka gol ka balai ha ka minute ka ba nyau phenyau lengba ka Lindsay Horan bat ya ka bol lai rapen bu da ka Sophia Smith bat dei lengba gini gi lai good ka USA kala job suk da lai lanot But you could light point na kari jingle kai.